Ka jinge pule ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media. Ka jingye puli ya ke kitab jingpun pau ka wei hadien ka wei kalanong mentai nglei po sha kalanong ka banyo kamat ka balai kalong ki ei kini ki shispa sau po sau hajar ngut bat ki pajba belien jingpun pau kalanong ka banyo ka dekhot ka bankong uyanis ubatai bat uong kumni ti hadin kani ngalayo i ya ki sau ki angel ki bayang halor ki saudong ka khndo ba ki abat ya ki saul air kini kisau ki angel kidi ki bau blei ulabu korpang ban khmi ya kani kaparthai habakran shapang ki saul air katkum na ki kitab u Daniel kalonong banyo kadkhot kabar Jeremiah kalonong ba absan kadkhot laipuar ki saul air ki yang parshi ya ki thma ki jingyale ki jingyakhi lani ki jingyakni bor lani ki jingyak lumar haka sensyar khadar kabangi ong haktin noi political commotion ngilai puliru ya ke kitab jimpau kelanong kaban riu ngakwa ban pekamau seisien bahaka ya jong ka jing pendai kaban riu kasil kaban riu ni hadian ka spasnam sheja nyospa san phosan kini ki saul air ki jingile haka perthai nadu ka te ka spasnam ki thma ki basharkhai kimi ha kaparthai kanuksa nadu usnam sheja praspa sopupra kajingle balakhot ha kaparthai the great revolution in Europe nangta the American Civil War nangta the Franco German War nangta katmaba kabankong ha kaparthai borkawai katmaba kaba kini gitma la i kumba ki penjot ya kaparthai ikamakin penwai ya kaparthai totip bakini kisau angel kidang bat ya kisau air kimsha bakaparthai kan shujot kumni kumbangi puli na kay kitab jimpapau kalanong banyo kadkhot kabani kong kani kakot kabatay bat ko ong kumni kal air ha kijingi tulupa kayeng nya kajingyale lani katma haba kran shapang katma ba bakadu ya kabalakhot katma Armageddon jimpapau kalanong khanriu kadkhot khanriu kajingsha bakini kisau ki angel kin ompat penlait ya kita ki saul air kakdo bakapol jong kathma bakadu kampat poi ublei udang don sakawai pat ke ke ba ude ban pendap hala ki jong ki briu shwa ba kabakut kanja jingpau kalanong ka banyo kadkhot ka baar bat ngalai i ya uwai pat u angel ba uan kiu nasya bami kasngi kabumut na mingi ken mau ba kamingi ka tho ya ka khubor na ublei ka khubor jong ka jingkerman nuksa Ezekiel kalanong basaw kadkhat kabaar bat hakmi ka borom ublei ki Israel kalawan na kalenti mingi uni u angel udon ya ka khubor babha bakata kalong ba udabat ya ka shap jong ublei ubaim ya kasyap ka jong blay na sa bataye phi hakaway kapor namar kasyap jong umraklaw kadon jimpapaw kalanong mahinyo kadkhot kabalay bat kabasaw uniw angel ubadon ya kakubor kababha ubabat ya kasyap ka jong blay udoong tuwat pansniw ya kakhndo lemni ya kaduryaw lemni ya kidieng haban dangilayo syon ya kisyakri ublay jongi halor kisyalangmat jongki shwa ba ublay ur penjot khadu ya kane ko parthai da ki hinyo tli ki klam ya kabangin se pli na ke kitab jingpau kolonom khanriu kadkhot kabankong hadu apwe to tep bakandon ka jingshan shap shwa ya ki bri ki jongblay bakin lat na kini ki klam balakhen ba ya kini ki bri ki blayo ya ka jingshan shap ha ka selamat jongki kilalong hadu kumba shispa sau po sau hajar ngut jimpau kolonong banyo kadkhat kabasan hadu kabapra hani kaong balak henye kini khat ar hajar na kaway pa kaway jong kijaj ki khun Israel na gajaj Juda khat ar hajar
Ruben khat ar hajar, kajai Gad khat ar hajar, bat kumta terter. Kini ki khat ar jai ki khun Israel kide kiba lakran hak kitab Genesis kalonong belaisan ka dekat apply hadu ar pomrio. Hak kitab jingpen pau kajai dan om shem lakdo a ruem habaken nya kini ki khat ar haja nakaway pakaway kajan. Katkum ka history haka Bible ya kajai dan lakantaj da ublay namar ba ka jingrunar baki bishar kemdaw bat penremjur habari yakiwe kat hadu man pelong yaki panhap kelon haka jingdu jingkerman Genesis kalonong basapu kendai kadkhot kabakan riu bat kabakan nyo yanu joru naga jerwai sam kabakhasan kadkhot kabankong bat kabalai lajit balaai bentapat haka jaj u Joseph haki khun ki jong u Manase bat Ephraim bat ya kajai Ephraim ru lakantai daublay namar kajing mani blay tau Hosea kalonong basaw kadkhot kabakat nyo kumbala batay nakaway pagkaway kajat lashim khat ar hajar bal habal akhen lang yaki baro kini ki khat ar hajar kami shispa saw posaw hajar hatu kini ki shispa saw hajar kidi tang kini tek katkum uni number banyo ya ka jinction shop ka jongblay ha kisingi bakado hoy kakwar ban batay katkum bakani kakot kakado un number khatar bun sila penankam ban batay ya ka balang badak pura jongblay ki khatar ki ja Israel ki khatar ki apostol ha ka testament batmai ki khatar tri ki klur ha ka pansniat jong kabriu ha ka kitab jimpampau kalonong bakhatar ka dekat ka bankong hajar bunsin la penankam habaroar hakaktin Greek bad hakaktin Hebrew banmut un number udak jingken bahe bakraw habong khatar hajar na kaway kajat namar kata kan a jingmut ya un number ka jingbu jingken babun bakraw kabalang badapura jong kibanget kiba shisha ngidei ban kenmau baya ki Israel bakenjado lakantai da ublay Daniel kalonong bakandai ke dekat Absaw Matthias kalonong ba apply ke dekat Laipupra Henry ublay ulajit da ki Israel bakenjam sim Rome kalonong ke bakandai ke dekat ke Bandriu hado bakandai kalonong ke baar ke dekat ke baar po kandai Galatia kalonong ke balai ke dekat ke baar po kandai ke Bible ke ongkom ni dilada pilalong ki jong ukris kum tati pilong usumbai u Abraham kinungyo patengken kat bakum kajing kula ladang ngilangit hakris ngila pediang ya ukris ngilalong ki khun u Abraham ki Israel bakenja Mesir kani kakot kabatay ba kaongkom ni ki shispa saw posaw hajar namar ba kilong ki Israel jong ka testament batmai ki day na makata banlong ki Israel bakenja Mesir Kitu kibala outshare ha kadonot bad ha umusim Rome kelonong kebaar kadkhot kebaar pokundai balai balakran na kijaj Israel nakajaj Juda khat ar hajar nakajaj Ruben khat ar hajar komtar teter nakaway pakaway kajaj habal akhen lang kami shispa saw posaw hajar ngut kibanyo ya kasyap ko jongblay ha kasyalangmat kenma bakani kalong tang kadak kasembol kabangi ong hak tinaway ngakwa bat ong ba ka jingmut jong kini kijay Israel kum kanuksa kajay Juda kabamut ubashlur unong ilam baklan Ruben ubatlot hak jinglong musim Henry ubalajok Gad ubala kenran bin Henry ubala kelalong ubaklan Asher unong khayi ubabha ubatbet Naphtali ubabha jinglong ubapengkemen bat pengki musim ya kibriyo Manase ubatei da kajing Skhem unong yalam Simeon ubasorong ubadawa tang ya kamon jong uhi Henry ulaklalong ubaleret Lebi unong peniap briu ubadomriang Henry ubalakela Isakar ubasngobret unong trey bayane ubamsha mudoy kum unong sha ya kijingle Sabulan
uba keluit sebun musim, uba keloy banyaram Joseph, uba Yesha, uba Ramsha ya ke jing tunju ke jing Benjamin, uba kwan ladi Henry uba la job tiao da ka jinga ke jong ublay. Ladanga ban mapi ngidon ya kini ki jak jinglong. Lese ngadon ya ka jinglong ka ba sngoret bat kumtar terter ngala banlong nakakanhon Isakar. Kini kisispa saw po saw hajar ngot kidi tang kidak pasi unumbar pasi ba ublay unsyon ya kata kasyap. Bat ka Bible ko ong sisyo ublay tang kini kisispa saw po saw hajar ngot. Cimpapaw kulanong banyo kadukhat baknay layo iru daw Yohanes sa upay ba belin kibriw jong blay kiblakup ki jangkup bali bat kiding telai hakikti jongki ki jingtho balakran hangni ki kran ya kisngi kiba khadu karkum ka jingbatai jong gani kakot ki shispa saw hajar kilong ki bahok ki basaim hakapo jong ka jingwan uji sukres di kita ki paiba belin ya ki ba omnon unu briu bala banyo ki de benlong ki bahok ki balayap ya ki bala penmipat naboro kirta bala lej mensyua ya ki bala rongno syajrong lambat ki bahok ki badang saim ha kata kapor ban ya donlang bat ukres habneng ningkong Tesaloni kalanong ba saw kadukhat makandiw kanyong ni kaong naba utrahi unwan niher na beneng bat kajing risa dakaktin sawa wa rangba bada katuruay iblay pagita ki balayap ha ukres kin ya mi patsywa kini kiba kini mi patsywa kitho yo utu upaiba belin kibalangit haukris anda kumta mangi kibadang im ya kibala pensa onrong no yangi lambat ki hakilo hakisngi kibakadu kibrig jongblay kibamat ya ki jingtunju kibakraw kibala sha shon shap daka shap jongblay kidi kita kibadang im kibapat mat ya kijingyap bat kini kindon hakatop jong kita ki sispa saw po saw hajar ngut jimpampaw kulanong banyo ko dekat bakalai the way ni kita man masan nama kidon absaw ngut kita man masan habaneng way ni kita ula keli udah ong hau Yohanes kini kiblakup kita kijengkup bali hato kilong ki bat nangno kilawan kadakhat bakasaw tingala itu ha uko kondrat metip mami diu loong hanga kini kilong kitaken kibalawan na kata ka jingjinjar bakraw bat kila sat kita kijengkup jongki bat kila pengkhuli yaki hakasnam uta ukon lang brot kani kakot ka ay kajimbatai kilawan na kata ka jingjinjar bakraw kani kajingbatai ka imat biang syaki shispa saw hajar kamtam nabadema ki kibalaya lambay ya kajingjar bakraw jong ki nyo tuli ki jingyap tham lani ki nyo tuli ki klam bat kibalaya syam ya kajing tunju jong kata kapor kajingjar jong Jacob Jeremia kalanang balay po kadukhat kabasan hado kabakandai jing pempaw kalanang banyo kadukhat kasan namar kata kilalong hakmat kata kakhet ublay bat kilaya syakri ya u mesngi bat mimit haka jaka kentang jeng u bat uta bosyong halor kata kakhet un syongka halor jongki kadukhat bakandiw kin om tran syu lemne sliang syu lemne ka sngi kan om yo syo haki lemne kanu kajing shit kadukhat bakanyo nabauta ukon lang berat ubat ho yo yuspres ubah hapdeng kata kakhet un syaraya ki bat unia lam lanti yaki syaki pukri kajing im bat ublay unyat no yak jingjau umat baro na kikmat jangki kini kidi kijingja shwa ba ujisu unwan bat hadin ba ujisu ularong no ya kita ki bala pemipan ki balangit hau bat ki barang im ki balong kita kisispa saw po saw hajar ngut onrong yaki haka perthai kabatmai bat hangta kian sa syongsuk
kin im junom lembat utrai ngangej baka kubur kalong ka pasotunat to ai bangini pungkre ya kata kabam jukut nagam ta kabrum jumblay amen. Ngingit skam bagi khubor kilong ki bashay tu ai ba ublay unkurku ya pibaro sngob ha banay but dien ni khubor na kani ka channel sngob ha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni gijing pentem nada fidan kino gijing kili sngob ha ban text ha ki comment section na kabenta ka buram ublay amen.